Kulay pi bro say sempat kami besok kemen ni pi mentah kami ka jing puli ka na kitab jing start ti pi bro ki bapet bahai kani ka YouTube channel jong badeng do sedong mo ti mentah kami ka jing puli na ka lunong bakhat ar ka lunong bakhat ar na kitab jing start ti shua ba ngan puli ya ka Bible na ka kitab jing start ti ngajuong berobor ba ngi di ban perkhat yala dia hi ngi dum perkhat hala dia hi ram sim la jong ndai syu roban keno ino nang ni sakmat ndai syu roban keno ino namar ba menta syua ban sedang ki ber khot ada ngi kwa ka jing kelas si syan dei ni hap kelas wan ala dia kelas nam sim la jong kelas nam sim la jong ndir ban kelan dim pak kelai ino dim kelan ala dia ti namar ba ni dia berskoto ila dia namar ba ngi keno iki nong mi kemat ngi keno ya kitang keno ikita handai syua ka election ngi dia ban kela syua il dia kelan ala dia namar ba la dangi na men kelan ala dia te uju kwa jing kelar namar ba kalong hirup kumta ti menta habangan puli tungin perkhat ya kani ke jing puli menta kami na ka kitab jing start na ka nong bakhat ar ngan puli no mong tungin dia skap puson hala dehi naba ka mensiam ba yai em jong me ka don haki eke baro namar kata me penbet mian pamian ya ki batam sneng me yai pen kraw me yai pen kan mau bat yai maham ya ki ba yaki haba ki le sniu kanang bakin dup laj na kejing boman bat bakin syania tang hami kutrai hari kanan yakitu ki balong yakitu ki basyong meno hari baku cumi me isi namar kejing mulien ba isi ki kambertong ban kejing le nyam bom ku cungki kejing penyap ben yaki kena kelung bat kejing kenya khawai dakado ban kesenam brio yakini kijing pendep niam hapedeng kijing songsit senam yakini ki kpa ki bapenyap ya kijing em balui me lamon ban pendu da kikti jong ki kpa temen jongi khanang bakari ba menyo kor tam nabaro kan pediang ya kenhun bakarpang jong ki sakri ublei lajar kata yakini ru me isen namar kiru kidei kibrio bat mela pha syua da ki salang ur hakmat ka kenhun sipai jongme ban penjot yaki khendiat pakhendian omdei ba memla ban IT hakir yakiru boman hakikti jong ki bahok hakatma ne ban penjot thiau yaki tang si sentangon lane da ki marat khlau ba itriam ne da ka ktien besar khei jongme Henry da ka ba bisar jam yaki khendiat pakhendian mela ailat yaki ban kela bamut wat la omdei ba mem tip ba nadu dengkhong kila long ki bomman kila don kasap bomman nadu dangkha bat ba kin om kela jingmut dalile naba kila long kajat benriu bala tim nadu basdang bat omdei na ka jingting yeno ba me shu i no klem jing pensit klampen stom yaki na ka banta ki kam sniu jongki da sisa uban ong ayu melalie ne uban yang persya ekarai jongme uban kem daw ya me lada me penjot ya ki hima ba melathau ne uban wan ya sa akhmat jongme na ka banta kiriu bomman naba omdan blei nalor jongme uba sumar sukher ye kibrio baro ha kiba medei ban pensisya ba memsem bisar bamhok ne omdan siem ne kenrat bakrau bor ne omdan siem ne kenrat krau bor ru uban yang persya na kabanta kitu kiba mela ai saja melong ubahok bat mesensyar yaki eki baro tang dakahok menyau bahkan hap bat kabor jongme ban penrem ya utu ubom dawa ban sya pensitom
naba ka jing klan jong me ka long ka tolong jong ka hok bat ka jing long halor tam jong me ka pen long ya me ban pelat jem ya baro me ju pen I ya la ka jing klan haba ki beriau ki artatien ya ka jing pura na dong sedong jong ka bor jong me bat me mai ya ki kenja bas ngau meng ha pedeng kitu ki batip ya ka me uba klan tam me bisar jem da ka jing yaisha slem ka bakrau me penya yangi namar me don ka bor ban le kat ka ba me mon ka jing yaisha ublei da kum kini ki kam me la hikai yala ki pat ben rio ba uba hok ude ban long ubas bun bat me pendap da ki kun da bat me ba pendap yala ki kun da ka jing kermen babha namar ba me ailat bakin kelak ba mut nala ki pap lada me la pensitom da ka bale jam kata-kata ya ki nong syun jong ki kun jong me haba ki dawa ya ki jing yap bat me la ailat bat aipor bakin ino yala ka jing sniu hato mem syam bisar jam yala ki kun mame uba la ai haki kpa jongi ya ki jing kular da ki jing smai bat ki jutang ke kumta haba me ai jing sneng yangi me sempat ikinong syun jongi sipho hajar sya kenang bangin dup puson ya ka jing baha jong me habangi bisar mangi bat habangi sya bisar ni la ban khmil ti ban yo jing isen ei namar kata ya kitu ki bale bi ban im bomman me la pen saja da ki kamsi jong kihi naba kila ya sakma palat na kilenti ki bala kedor lupa hadu banda pendong blei yarat ki merat ki ba ijeli ya ki bala syok pen biej lakum ya ki kelung namar kata kum ya ki kelung klem jabieng mela pha ka jing pen sitom kum ban kenyu ben ye ki handrai ki tu ki bom syam patiau ya ki jing maham ki bajam kilamat ya ka jing pen saja ke babiang na ublei anda kila jenjar bat kila dom ya kitu ki jing thau ki ba pendong blei bat kila dom ya kitu ki jing thau ki ba la pendong blei namar ki la cha pen sitom hakihi kila kendit ben riu bat kila itu kum ublei basisha ya uta uba mensua kim tre bantip namar kani kadau la tangon yaki da ka jing saja bakur ditam kani ka jutang ublei kani ka ketin ublei nasungu ya ublei ti menta haba phiu osngau ya ka ei ka ba kani ka kitab jing start ka batai yangi namar omdan manomono ubala ban yu i ublei bat omdan hiru manomono bala on batai ba uni ude ublei uni ude kunjung ublei ngan ong yepi deina kata kadau ba kai ka ba ka kitab yang start ka pensai kalong be tang yo ublei hi ubade padawa hok bangingin ai buram tang ublei hi uba de hok bangin kerku junom na junom de tang ublei hi uban yo buram kat kum ka hok jong uhi namar de ma uhi uba thawi ki ke baro omdan re ki we pat ki blei kumbangi sumut dur ya ki blei thau dur blei mau blei ding blei si blei kendau blei umdan ra tang ublei hi bangi de banyero rada ngingi nanget ane ngingi dang ye cha elam bakra hano ban mudur ba kato ka dor jono ka de ublei kata kamot nginang cha elam bakla namar ya ublei hi amdan mano bala banyu i ublei ulong bakraw deina kata kadau umla ban pen i yala kador kmat la jong ublei basisha uba ngimla banyu i ya kador kmat jong ngimla banyu i amla on batai mano ru ya kata kamu ublei ulong kumno namar haka porbo ai sipau teliki hukum ha umosas ru ublei msempai dala ka kmat la jong uklam pai da ka kmat yo upai da din badina kata kadau kani kapen isai ba ublei hi sem lapen i ya kadur kmat la jong kamut namar balei ba ublei ude ubastar dina kata kadau ba ublei ude kijing star
ti amdan mono bala an batai ba ublei ulong kumni ba ublei ulong kumni ublei udebi ublei de nak takadau ublei ude ke jinget jonga jongpi ublei ude halaka jinget halaka mansim la jong ublei ude uba yesha iki baro ublei uba dap daka jing iki baro ublei ude hi uta ubala thaw iki baro ubala dawa hok bangingin mani tang ya u bat bangingin pen borom tang ya u bat ngingi de ban kerku tang ya u hi uta ude ublei uba dawa ya ka borom bat ka hok ka jong u junom la junom kat bangi nang em kaning slapertei to yai duai yai kerpa tang ya ublei kanang ba kaman sim jong pi kan palei kat ba pinang em hakaning slapertei ti tang kini kentien kumni sibon ti asok kami besok kamen ni pi baro